Hai parlok kuble shibun ngapediang sang bahaya pi hakan ke channel jonga minta kasengi ngawan ra shapi kawe ke jingi tu khana ka bashar khaiba kabla penmi haus nam arja rapuar ka bakartang talk to me ka film kasdang ha kawe ke jing khawai ka ba he ba hakaba uwe usamla ubakartang kol udang wat ya upara jongo udaket uwe ubru upentibiu ba upara jongo udon hapdeng ke jing kelumar bat ukol uyui ba udoket ula khang yalade hakawe ke kamera kumta ukol ula penperaya ke jing thang bat ulap ya udoket ubala mensau bat ubar khibeng yalade kaba isngau pher ba ukol upersyang menyalami u shalayeng haba ukol uyui babaro kishon ya ke jingja haki fun jongki ulas ngosi ba bat ulah layaki bakin sangeno Henry hakane kapor udoket ula dungken san ya ukol nang tak ulit syabar pendung yalade nakli haka kemat jongu kabala penkendit ia barok kibadon hakane kejeng kawai hadin jongkane ngiyo iya kamiya ke kena semla kabadang kat news nem karta kamiya kabadon haka jeng snosi haka sengi jeng rakhe ars nem jong ka jeng yap kimi jongka kangej baka kimi jongka kal ayap na ka jeng di palat ia kadawai kababakla patna kadaw jongkane kadome ukupa jongka ubekirteng umax kumta kamju ya keren tan badu hadin ka ke balaja hadin kane kasengi kamiya kalit shaw ya O'Reilly na ying paralok jongo O'Reilly ude upara jongka paralok bajan tam jongka kabakirteng ka jet nadu balaklatno ka kimi jongka kamiya kala sahaying jongka jet namar ka ying kasem jongka kadetang maka kabala ban ai ya kejing keman bat kejing kermen ya ka haba kadon haka kerdan kabak potam haka jing im jongka kamiya bat kajen kiyo iya kejing kawai haki social media kabala peniya daki samla uheli bat ujos ka kubor ka yetu baki ya le kai kejing le kai ki besharkhe kejing le kai ban khot ya ki ksoj bat kine kiwat ya kane kejing kawai Henry kajet ka perkhat babaro kide ki kam thok suda kamiya pat kakwa ban lej ban yoi dalaki jongki khamat ya kane kejing le kai kumta ka jet kalarai ban lej tang namar ba usamla jongka u Daniel undon hangta kumta ringkat pat upara jongka O'Reilly baro laingot kila mistet bat ki lej syakane jeng khawai khaddu kila poi syakane jeng khawai bat kila ya kendu ya Daniel hadin uheli bat ujos kila penrung ya kiru hakane kejing le kai kababaro ki le kai ya kane kejing le kai lakhot ya keren bat nga kejing penbernya kapakong san kade kakti kapala pensle bat kadon katokane kejing tho ki baphala haka nang ta sapen me yang mombati bat phiong ye ki kenten keren bat nga kata kade ban khot yok suj ne kamensim Henry tang ubru ubabat ya kakti ubala aben yo iya ka nang ta uta ubru uhab banong ngasya ya phi bandrong bat mar kum tahi un sa syabat huk suj kabamut ban khot ya kamensim jong ki balayap kane kalungkum ka jingkhang jong ka parthe jong ki mensim ki balayap kalenti banya kran ber ka mensim jong ki bru ki balayap kamiya kara yala kakti pat ka aimon sngobha ban long kata ka basyabat uheli unong peniat ulaong ban penkut ya ka jingele kai don kam ban penlaj no ya kakti hapo ka khandai pho second da ka ba penlip ya mumbati khnang ban khanglat ya ka mensim ksoj ban te yala de padu tau bru kamiya kasdang da ka babat ya kane kakti balapan sle bat ka ong keren bat nga bat nangta kayo iya kadur ksoj jong ketemen kabaha kabastang kala pensung syapting ya kamiya kajen kala artetin ban ailat ya kamiya ban beteng ya kane kejing le kai Henry kala syah hadin kejing batai bat kejing pesung thu jong heli kamiya kapen bud biang da kababat ya kakti bat kala kendu ya kejing yoi kabashar khe jong ka kenthe ha kane ka kenti uheli ulapan shlur ya ka ban ong na ailat ya phi benrong bat shisin bakala ong ya kata kamen sim jong kane ka ksoj karung ha kamet jongka kham hadin kasdang ban keladur hikmat jongka kila kelarong yong ka keren da kasur ka basngu syarkhe bat ka baberngam ka kdewi la ka kti sha upara jongka jet O'Reilly bat ka ong Kesngot mat shishayu pi O'Reilly ulas ngo syapting ba bau yo sngo ya kane ka jingkhang ru kala pli hidalade bat onda ka por kala poi ha ka prapolai seken ujos upersyang bentan ya kamiya ban pelat ya ka na kane ka kti shua bandap khandai phau seken Henry uksuj kwa ban pelat ya ka kti jongka bat uni uksuj ula perta ya O'Reilly ban phet no nang ne khadu khadwai uheli ban ujos kila la ban pendukot ya kejinya de jong kamiya bat kane ka mensum ksoj wat la kala ya khandiat palat ya ka por khandai phau seken hadin bekilawan phasha layeng O'Reilly ulet cha kamiya bat ukeli kumno kalong ban syabat hakamen sim ksoj hakaba kamiya kala jawab bakalong ka ba khamper ka ba phalla kala ban sngo yoi bat sngo ya baro
kedap hu samarki artan Kamia kaong bakadon hakapor kabakraw haduk kata-kata hakapor bakala syabat hauksun Kamia kalung sengaw kumen bah bakayo kum kata kajung sengaw kijing yo i ban yolat ban ya keren bat kiksoy klem jeng sengaw syapting kabla pelong ya usam lajong kajeru Daniel ro ban kuwa ban le ya kane kajing ya le kai uheli ula menjur ya kajing kerpat jong kajet ban ailat yo Daniel ban le kai ya kane kajing ya le kai kabashar khe bat kinsa le ya kane haying jong kajet ha kane kamet kila ya lumlang haying jong kajet ki ap yo heli badu jos ban sedang ya kajing ya le kai ban khot ya kamen sim ksoi u Daniel ula jong mardor ha kamat jong kane ka keti ka bala pensle uda ong keren bat nga ailat ya pi benrung hanga hakane hi kapor ula syabat ka bakam sneu kalong ba uno ne ke ka mensim ka bala rung hau Daniel kala keren penjaburom ya kejen bat ka pen kala yu hakar kom ka basneu kane ka jingja kala pen ngosi bat bam sung tenat ya kane ka jingja kumta kila pelim no mardor ya mombati Henry omdon uweir unaki ubas nguhon kumta baru kira ya menjor panyele kai biang don boka kemi jong kajen kasu kam don hayeng haba uraili ukeli lada uru ula banyo benta hakane kajele kai kajen ka ong em namar kane kajele kai kalong ka bama palak bat ki weiru ki menjor ya kane namar ba udang kena bat ka bami na kane kalong kajet bad uraili ki yele persya bat kajet akajing pitar kalami ino naka kamera sipang nang ta uraili ukerpat ya kamia ban ailat yo kumta kamia ka ong ya uraili baki la ban ailat yo Henry tangsan pau seken om kumba julong kandai pau seken habau ya sngu ya kane uraili ula menjur bat usung kemen hadu kata-kata pa uru uyo bentalem hakane kajing ya lekai uraili ula ong ya ka ke ba ude ben ong kat pau heli pat ubu ya kapor pat uraili ula syabat mardor haka jing song lengo jong baro uraili upau ba ula syabat haka kemi jong kamia kebala klatno haka bandengkong ka kemi jong kamia ka keren ki basnu tenat ka keren syapang kat no ka sengusi pat ka ken mau ya kamia kiwe pat kisamla wa ban pendu no ya kajing ya dei hadin sampai second Henry kamia ka kerpat benyo por shushu banya keren bat ka kemi jongka ka bala shim ba ka dei ka kemi jongka kat ba ka por kenang ya kiwe pat kisamla ki persyang ben penkut ya kene kajing ya dei Henry nangta ki baro kila kela hakar kom ka basngo syarkai ba ka mensim ka basen syariya Riley ka kela long ka basyarkai kansan ka lempat ya ka kli jong Riley halor jong kami ka basyimpor ya ka jet bat kini kiwe pat kato ka ne ban persyang wekno kadu ya ka ketina ka jinglong trai jong Riley ula don ha ka jinglong ka basngo syarkai ba bat ula man saujor bat udon kamru ban sya sumar kerki kumta la pen kitno yu kloi sya hospital parok kidap ta kejing sngulungo kejing temang mensim namar kane kejing jab ngusi bat kila duk ketin kim nang ben pensyai onda ki pulit kila poi bentok ket dak ke basngiu badai na kedau jong kejing ailat jongka ya Riley penyedon bentah kejing lek kai bakala ja kumne kamia karai ben lum ya kitiar jongka baro bat ben lik pai no syayung ukpa jongka haba kamia ka persyang balik jungo ya Riley sya hospital baro arung ke jet ber ka kemi jongka ki pen pai no ya ka tak ba no ya ka na ka benta ka ke bala jayu ka kemi jong ka jet ka ong ya kamia ban lek no bar ka bar mem ya ka bakan khot ya ki pulet lada ka wan phai biang Henry kat pa kadang mod ban lek no kamia kalayo iya kar ngai jong ka kemi jong ka ha ka jingkang ka kemi jong ka ya lam ya ka sya pen kana ha ka ba kalayo sngo ya ka sur jong ka kemi jong ka bala panjing yarap Henry ha ba kalek pit syapo om dan brui hadin kene kejingja ke bapela kamia ka sedang berpelut por kambun badu Daniel kamia ka perkat baka kemi jongka kala aban persyang banya kendu ya ka wat lau Daniel ula pen sngutu ya ka ba syam la perkat baka mensim ke badan syapo jong Riley kadai ke kemi jongka hakane kemet u Daniel ula sahaying jong kamia hakane kemet kat bau Daniel udang thia lengai kamia kala kendit na kajing pos new ka basngo syarkai bat kensan ka yoi ya kemen sim jong ka we ke temen ka bayat syajan jong Daniel bat kala dat ya ka kejat jongu kumta ka kersiu yo Daniel da ka jingting kala pertas layu ban kendit Henry habau Daniel u kendit thia ka de pen ban kamia ka badat ya ka kejat jongu kumta u Daniel ulas nglungo harangkat ka jing sngoting ula domru ya kamia kumta ula mino mardor na yeng hadin bu ula likno niyo iba kamia kala shimya ka tokakti ban persyang ban ya kendu bat ka mensim jong ka kimi jongka hak bakat du ka kimi jongka kalapau bat kamia kamla shu ban bat ya kijing keli ki baka kwa ban keli hato kajing yap jong ka kimi jongka
kala jada ka basyu jarang khat ne kala shimila ka jong ka jingem ka mensim jong ka kimi jong ka penti kenaya ka baka de shisha ka jingje accident ka basyu jarang khat bat kan sham lamun sngubha ban ino ya kamiya nangta ka ong bo raili udan ha ka jingjen jar bat udan kam kerki ya ka jingarap sha hospital ka jen ka persyangkar bala ban yarap ya raili Henry udang don hapo ka jing shabat kusun bat ken san ula da ya ka nangta ula o Ramadan uda lempat ya la ka kli ha ka kenro jong ka ne ka kamrasum uksud ubudan syapo jongo upersyang ban pen men sayu Henry dan bok ki doktor kila rum syapo batte lakam ya ka jinglung jinman ha ka we kaliang niyo iya kamiya baka ya solang badu Daniel uheli badu Jos ki bedang ya ban liwat ya ukol uto samla ubang iyo i na bas dang jong kane ka flem ubala lat im na ka to ka jing sha dum na para jongo manta ki ya kendu ya ukol ubakno ya Jos ba uju khod ya udeken upara jongo ubala klatno pan yele ka ya ka ktik soy nang ta ukol u ya thu shushu bakat ba ka mensim kadang sa haureli kata kinang telot kumta kalat ke babatam jongki kalong ban ab ya kapor kamia ka kuslai ba kapor kalajan kut na ka bentau reli kumta kalawan ra ya ka we ka plan jongka kalong ban penlong ya reli ban pendep ya ka jing le kai namar ba ka perkhat namar ba kila klan ban penlip ya mombati ha ka por ba usyabat kusoy kumta kalit sha hospital ha ka jing persyang ban ya kendu ya ka men sem kusoy ka ba syong sha po jong reli bat wat lat ban penwan phai biang yu Henry kam urlong nangta kami ya karai bandrung sya ka perthe jong ki ksoi ban pelaj im ya ka mensim jong raili ka baka ngej bo ula syabat merau da ki mensim ksoi kensan ha ka jing irngai kaya kendu ya ka mensim jong ka we ka kena kenthe bat ka kerpat ya ka ne ka kena kenthe ban yalam ya ka syau raili ka kena kenthe nang ta ka ong baka ai lat ya ka mi ya bandrung bat ka pen i bau raili usya pen si tamben ha ki babun ki we pat ki mensim ksut ki badan bor onda kala kendit benru kaya tu agi parlok jongka baka mensim kusut kan sange ban penmong ya raili hadin baka miya kalawan phai shala yeng Max ukupa jongka ulit syaka badu ong ba kwa ban penpaw ya ka jing shisha syapang ka jing yap jongka kemi jongka upan mapro namarba syamla yetu kloy ya ka badu pen iya ka kot ka baka kemi jongka kala tho shwa bakan penyap ya lade ka ba pen shisha baka jing yap jongka kam de na ka jing ja accident ka ba shu jarang khat kamia kelas ngusi ha baka yu iya kane harangkat ki umat ha ka kamra kemen sim jong ka kemi jong kamia kala pawaka bat ka kemi jong ka kam ba Max ula thok ya ka bat udi mo u bathok ya kane ka sithi bat kamia ka yu sngo bo kupa jong ka utit ya ka jingkhang ka kamra jong ka kat ba ha ka jing shisha pat yu i bo kupa jong ka udon ha ka we pat ka kamra kamut kane ka dei tang ka jing yu i rangai jong kamia ka kemi jong ka ong baki la ban pelat im ya O'Reilly nak kane ka men sem ksut tang la daw yap hang ne ka men sem ksut ka ba phong ya ka dur jong kupa jong ka Max kala rung syapo bat ka thom bor ya kamia Max ba shisha uyos ngau ya kane ka jing sawa na ka we pat ka kamera bat haba ulit pet ulap ba ka jing khang jong kamia kala khang kumta open pra ya ka jing khang ban pet ya kamia kan ba kamia kadang persyang ban ya syo bat kane ka men sem ksut ka ba thom bor ya ka ha ka bakut kala dung ba kelaya ukupa ba shisha jong ka harandang jong u da ka kansi hadin jong kane kamia kala phone ya ka jen bat ka ong ya ka banwan kendu ya ka shay jong ka namar ba kala tip ka e benle Henry ka pau ba ka thok ya ka jen ban mi na ka hospital kat ba makahi kali sha hospital ban lit pe ya O'Reilly Henry nangta ka kemi jong ka jet ka su kalawan bat kala pan map na kamia na ka benta ka e ka bakala kren menshwa kasu kapenti kenaya kamia bakam syamla syaken no satia nak benta ka kebala jaya O'Reilly bat ka ailat dia kamia bandon marwe bat u kato kan minit menta kamia kabudon hapo kajing penbor jong ki men sem ksoj kamia kalas ngos kham ba kadon tang ka we kalat ban pelat im ya O'Reilly kalong dak ba penyap yo dak banget bakala ban penkut no ya ka jingjen jar jongo kumta ka persyang ban penyap ya O'Reilly dak ka kansi Henry kam sngo nut ban le kumta hap pedeng jong kane kajet ka bawan saying jong kamia kam lap ya ka shnoru Henry ha ka jeka jong kata kalap ya Max ubala mensaw kumta kajet kala phone kerki ya ka kalikit nongpang bat ka pentip ya la ka kemi kamaham ya ka ba kamia ka bujing ma ya O'Reilly kasu nanta kamare sya kamera hospital jong O'Reilly
Henry ukun jongka dan syo kamia kala rayu ban penkut no ya ka jingjen jar jongo bat onda ka jet kalwan phai hospital na jangai ka yu iya kamia ka bayala mi Riley kumta kala buddin yaki ha ka jingyu iya rangai jongka ka yo iya u kum ka mensim jongka briu ka bala ya ka bala teman ka bala nang puon ka rangai jongka kimi jongka ka pen seluruh ya kamia ban penteng khu ya Riley syaki kali kibawan persya syasuro dak ka baong ba ka sngo sorong ya ka bakale ya ka badai kumta kamia kala weng no yala ka ktina ka syuki jong Riley ka bala penlong ya ka kali ka bawan ban yatem khu bat ka ka bala hap syasuro Henry niyo iya kamia bakatia hap deng surok lakumba ka di maka kabala syak tenra ka kali bat ka bala men saujur onda kala kendit benriu hap deng surok kamia kayu i baka jet ka kudub ya Riley harus surok bat kumne kensan kalap yala de bakala poisha hospital Henry barok kilong ki bapalla bat ka bapalla kalong ba Riley ula koj pura bat kila kare ban minon hospital ban lit syaying Max ro i kumba ula koj na gajung men saujongo Henry kat pa kamia kadang persyang ban bud ya u ban keran ya u om dan mano bala ban yo sngau ne yo iya ka barok kimino klem da perkat ne yo sngau ya ki jing perta bas ngusi jongka ban om ino ya ka marwe nang ta kensan ka syam yala de ha ka jing long thli ka badung tliu ha ka jing dum sya jengai ka yo iya ka jing syai ka bariet ba ha ka jing kwat tip ka kane kala lit sya jan jongka bat kas ngutu ba ka de ka jing syai jong mombati bat ka don ka kti ka bami nang ne kumta kamia kala ya syakmat ban bat ya kane ka kti bat nang ta na kane ka jingdum kamia kala poi kensan syakawe pat ka jaka ka ba pher bak li bak hakawe ka jing khawai bat une ubri ubabat ya ka kti jongka uong nga ailat ya phi ban rung syanga kata kamut kamia kala yap na kato ka jing accident bat menta kala long ka benta jong ka jing le kai kti Henry menta ba kala yap kala long ka mensim de na kane ka daw ba don mano bayo sngaw ni yo iya ka sya hospital ban penlat im ya Riley kam syam la penyap yo Henry kala penkut yala ka jong ka jingem namar ba kala smutu ba kane ka long ka ba bahaya baro bat kane ka khana ka kut tangkum ne kublai shubuni piper lokpi ngin siknu biang hakawe per ka video bye take care